isyong kalama kasambol jong kinong wei ngikwa ya kasambol jong la jong khnang ba utu ubar pet uban mi khman menta rajat benriu ngin ailat ken ngim dei su ban ailat uju ubriu ti thep daki persa daki khonrui la jong nrengi pai ba bom don mama bom don balong MLA balong MDC bangi bom don kita takamuk ngim yokam dei ginong mi khmat gi jongi gi bambiang kilong bakwan shimet ila jong kim tip yangi kipat kiba belas ni kim tip hakas ni batebut kipan ya kabut nangi keren maki ngismo ba da the hakakrea rum lai chu sharut sidrop rum lai chu hakapor bangi don kampan na benta ki khon kikti wan shibet wan lasai habo appointment bandrung haying jongki kajing muat diu kata mentapat dak kajaing kakti bakana ki khublei ben takabet yong haying syanjangi kim jurung tama menta syaban tabut ki rung tong inde syong inde thu khana ki ong ngingi kwa yo nong mi khman ba unda dei yu dau parajaj benreu jongi ubat tip ya kalawai na kabenta ki khon ki jongi la shalais ni shadin ngim perkhat chu ya la jong ngi perkhat ya ka lawai jom ki khon ka badang wan shadin namar balikat bangi kinong mi khmat menta ningkong kiong ngin le lut menta ka ai ka develop hang ni hapo me khlia jongi kam don develop irem ngate ngasngau kum halajong hakini ki ba la don khatsan snem kani ka ba ningkong ka bat ka kongres ngidang don jingmut kum ni kum tai Ndai hakani ka babat ya ka kenti ka bamenta ngate ngasngau bam don jingmut bat ngim yo ya kata ka jingkiu ka jaj benriu ngi i ba kadang po shu ka jaj benriu jongi ngim kwa shu ba kani ka seng babat ya kani ka sorkar babat mentang ngim kwa shu bakan bat biang kaju ngi kwa ba dakawi pat ka sorkar ban bat ngin ailat ken ngin sapet san snem kalong kumno ka sorkar ka batmai bangin yo baun ban shimti ya kani ka lawai ka basyadin kani ka san snem ngin pai ken kani ka sorkar batmai ka trikam hakanu ka dur ken ngimdei ban ailat shu ya uju sorkar ailat ye kiwei kumba menta baki ong baka pension kim ai pension ailat ye ki kena samla ai la sadawai parti ngin pai ken kalong kumno ka tu ka basensyar mensyua bat menta kalong kumno ningkong ngam so kwa mo kata badong bangan lei tebut shu ngaperkhat pat ya kalawai jong ki khun syadin ngadeng ong ba balai da ubriu sisngi un khanyap yangi da ublei trai kanrat na jrong khanyap jangi mereka don ka jing kersiu tia hanga bat ngakwa ban pensya ya ki paj ba brokhoj ngimdei shu bangin bi ya katukasan spa shipau hajar hadin sansnem banga kentu ya ki paj ba brokhoj kumbaya long lang mangi wei pi wei ngimdei shu hoi ki dewan ai pisa nishim tamba ngidei banjir ya unong mi khman uban tip ya kajaj benriu bat ngidei ban ailan ya ka parti ka batmai bat ki banut ban ya tiet mi tiet syuki bat ki wei pat ki parti tang katang ong ba ki paj ba shua ba ki lik tabut kidei bandajit ya unong mi khmat ubanang bastat ubat tip ya kaan ya kumno ban penya ya karibat kajaj benriu kum bangi yo sngo kum hakot kubor haki YouTube ngiyo i bakal like kata ka jing like kam ngiyo i mangirungi persyang ndrei ka ka basha lendet kile ngim la bantip kibun ki khana samla balalik tap kam hapo employment office ndrei hadien habuat pat ngipek baki ong ngim mi kerteng kami num kumni kumtai tingem tip ka kam jong kini kinong mi khmat gi jongi ka ka kam jong ki bale shalendak ngim la ban ong namar bale ngiyo i bat ngiyo sngo ba dei tang ha ka benta jong ki kor ki jaj jong kitu kinong mi khmat ki badon ha po kitu ki kenja ki bathap kam ha ki employment office kan kidon benta tang kitu ki bayokam ha ka badan lang ha ki kinu ki department jong katuko office ki yokam tang ki bahaying ki jong ki bat kawai ru nga ong ba
kumno ba kini kinong mi khmat jongi kiseng balang kinu ki benta ki bade ban pet ya kani ka mekhlia jongi ki dei ong tang kiseng balang kinu ki benta ki dei ban yatur sakhmat ong ba kintur menta sipang arpang kumangi menta ngidon bun ki jing hayo henrei ngiak sa hi ngia fight hi namar belai ngi kham le kanu ka benta ka bang ban pensngusi ya ki jaj benriu jongi ngi fight nri ngakermen ba kanadien nakani ke sorkaru ka ban mi thmai menta da koi ke sorkar ka de ban pej ba ya kari bat ka jaj benriu la jong khnang ba kari ba ka jaj benriu jongi nginom long sakama ba nginom long kinong trei jong nong wei pe ye ki khna senrang pe khna kan thai ki bala pas kanu ki lapas degree nrai ki bon ba syubat ustar ki bon ba syukit ya ka kho ki bon ba bat yau lingka don kam don jam uno ba pej ya ka constituency la jong nrai pej daula job pej khen breu yang ki baret ki bar rangli juki ba ong ki rangli ki juki don jing mut hakmat jong ki namar be kum ka kam mentaru thep da ki bahaying la jong ha thep da ki persada ki khonrui la jong nrai ngi pai ba bom don mama bom don balong MLA balong MDC bangi bom don kita takamuk ngim yokam kum kawai ru ka jumut ngai ngapet ki khana ki balapas metrik kin hab yo ya ka college ka ba don jingmut jing pej haki college ki ba red ki baria ban ong pej ki college ki ba kum nim tai yo sit namar bede bala tablet de ki khon ki long he long han pe ya ka school ru ki ong ngin pen pej ya ka school government sai ka ta ka school government ki pej betang ya ka long yeng la jong bat ka kenti ba mentang ngakwa syo ba num don syo uba job ya kani ka kalama ngi syo ong kalama ka sambal jong kinong wei ngi kwa ya ka sambal jong la jong khnang ba utu ubar pej uban mi khman menta ka jaj ben riu ngin ailat ken ngim dei syo ban ailat uju ubriu te ngi di ban ailat ya ki khna ngi ban kham khnrau ngi deng ban ailat ya ka wei pat ka parti ngin pej ken ka tu ka parti ka bam menta ka bat mai ka long kumno ka teregam kumno ndai begin ailat ka ju si ka ju ka parti ki breu ki bale thabut nang ni ru ngi dei ban tip bat ngi dei ban kersan bahaya gitu ki breu ki barang bastat ki bayang na ka benta ka jaj benreu ki bayo ban tiet ding tiet met hapo assembly ngim dei shu bangin thap sa yo breu ban kran pe le mlang ye ban kran na ka benta ka riba ka jaj benreu